Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka hanyo trap youth council haka step jong ka hando tarik unai wing arja arpasau. Kalau penlong da ka poster campaign patwa da kijing tho ba pher ban pensungo shaka sorkar yaki mat jindawa haka bede ba kijing jale jong udrok bat bante la kam ya udrok. Haba ajing kran nakaliang uba roy ko person ram uloong baka seng kami shakmat kum shibenta ban wer patba haka hanyo tarik unai wing arja arpasau ban penlong da kijing lang patba hamot pran. Kaseng kalaong baka sorkar kampat pha ya kijing tho badawa kaseng Balada ka sorkar ka pha Hendrai kamya day bat kajing dawa ka seng kansalit tur sya sekretariat kumba ka laberngam. Say, bet ka ba? Ano? Lem. Kumba na kalian jong kaseng ngilapan bana bangin ya kun persya ya kali kajing jele jong drugs bat ilarai du na kalian jong kaseng mandet keleng jong ki district keleng jong ki jaka jong kali social ban pensyai pat ba bai dei bikin mat jing dawa ki ba kaseng kelabo ahmad jong sorka di kumshim benta jong kali gadit mission jong kaseng menta kasi na kalian ngajongi ngila pelong ya kali ka poster campaign na ka flex campaign hakaba ngilabu ya ki jing tho ki ba per ki ban penpau syaka sorkar bekumju ru syaki pat ba nong shong snong jong kajala ka dongi halor kita ki nyotuli ki mat jing dawa ki ba kaseng kelabu ahmad jong sorkar badru kumju ki don ki kentin ki ba ngila penpau na kaliang jong kaseng ban penpau syaka sorkar bakani ka jing le ka jong ke HYC nginom sange tat hadu ka klip mat bangi yoi bakani ka jai penriu ka jongi bakam bat kumju ru ka jala ka jongi kalalat shisha nau tau drugs bangi kum kaseng isim ba ulong kum kata ka khlam ka balak bansar wat ka jai penriu berokwe di sibenta jong kata ka jing le bat ka program ka jongi ban penpau ka jing persya halor ka jing kuman jong ka sorkar ban pentri kami kini kimat jing dawa jong kaseng menta ka singi ngila pelong ya kani ka poster campaign bukum juru ban sam ya ki kot lengkrop ki bolong kita ki appeal bat ki jing kot ki jing wer ya upat ba nong shong snong jong ka jala hi bro ka we bakin ya snok tilang bat kaseng lasai ka singi hakapor haka neutrik jong mentau benai hakapor khat ar baji kan don ka jing lang pat ba kabala penbet na kalian jong kaseng hang te po mot pran kumsi benta ban penpau syaka sorkar bakani ka jingya kun ka jongi kamdei ka jingya kun tang jong ke HYC marwei ndai ka diga jingya kun jong ka jai benriu bat jong kinong shong snong jong ka jalahi barokwe naman ngi sokhya shibun alor kani ka jing jelai jong drugs kani ka ri ka be ka jongi kani ka jalahi ka jongi di kani ka long ka program ka bana kalian jong ka sengi la penbet menta ka singi bat kumban ban biang sa sisin nakalian jong ka sengi khot ngi wer ya barok kinong shong snong jong ka jala bat khamtam ki khot jong ka jai benriu kilong yeng kilong sem ki bala syakta khamtam he drugs ba kumju ru kitu ki bom shimla syakta kilong kpa ki kun samla jong kajat benriu bat baro ki basukhia halor kani ka jingjele jong drugs kani ka ri ke be ya ka jongi bakin wan ban yasnok tilang bat kaseng hakani ka jingya lang pat ba ya ka bangila penbet la syai ka singi bat ngi kwa ru ban kren ka basyai ho ni layo kalat ban ya kendu ya menteri sorkar menin ka singi haka baula khot yang i ban ya kren ndrai ku mangila penpau menin ba kani ka jingkhot kamdei ban kut tang ka jingya kren ngi kwa ru ba ka sorkar kan long serious ya kini jing dawa jo kaseng ya ka bangila dawaru ba kidai ban penpoi ya kita ka jingtho
ya ki jingkular ki baka sarkar kala ai lang bau minister in charge of social welfare ndri kumba kalong menta tat hadu kan khleman ngim sim layo ya kanu ka jingtho na kala jong sarkar kilada ka sarkar kam ai ka jingtho balada kita ka jingtho ru kam ya hap kat kum ki jingdawa ke jongi na kala jong ka sengi larai bala syai ka sengi lada ka jingtho ka biang lada ka jingkular ka biang kan ya be ka jingyalang pat ba kabala bu penlong la syai po matran rela da kata ka jingtho kampoi balada ka jingtho ka bapoi ru kam ya hap kat kum ka jing perkat ka jongi kata ka jing penbet ka jongi bentur sya sekretariat la syai ka si kan ya be kum mangilai penbet te kani kalong kubur sya upat ba nong song ka jala kham tam ya ki pardo parasnam ka jongi nang tala syai ka si kan yo trik jom tau na kawini ki daw bimla banlen ba kajing kun yo drugs kum bakalong himenta imat ba bun nangi kum kaja benriu ngimla ban sutu ya kajing ta jong drugs daitat ondang ngilamat hala ka jong gayeng kasem daitat ondang ngilamat hala ki jong ki bayi ngasem le si ngin sa sutu kum baong dei we long kemi ba kren hapo nong po aku ini kijing yalang ki ong tang kita ki ba sya mo ki ba sya thar ha usya ki sutu ya kajing pang jong kajat lani kajing pang jong kamet den rengi pat kum kaseng ngim kwa bau utau put boy baro lane baro naki dekat lani naki longyeng jong kajat benriu kin ngat au tau sya lani kin ngat hala ki jong kilongi losam ti shwa ba kata kapur ganja ngikot ngiwer naman ngilayo i ka i baca haka jiya lenti ka jong i mentan riu du nyau tli ki benai lengba ki lat pathai kubur kani kalong kubur sya ki pardo parsnam ki jong i pilayo i ya ka jing saja jong ki kun samla pilayo i ya ka jing sosat jong kilongyeng kilong sem ki belamat hakini ki ha kebakin don ya laki jong ki kun ki ki balak syangop kutros tingim kwa ba mapiru pingat ya kata te ban yada ya kata shwa ba kata kan wanja ki haki ying ki sem ki jongi ngi kwa ban shim mi ki lat kelenti kumnu ban yada kini kapateng ke bamantai ki kun samla ki bamantai te lor kata kan ongrem ngi khot i were pi sa sisien pat daga jing surit ba wat up ba kapor kan poi ba uniu drug sun rung ki long ying long sem ki jongpi rei ai ba shwa ba drug sun wan hala haki ying ki sem ki jongpi haki snong ki thau ki jongpi ai bengin mi kum kawi ga jat ben riu kawi ga sur ban perta sa ka sarkar ba kadai ben shimi ki lat kelenti ban khanglat ya kani ka jing rung lat lu jong drug sa ka di ri ge be ja ka jong